Lais Pak Sapulai. Surai sedang mas bukut nomor Lais Pak Sapulai. Rayu try jirai batemai Dorai jam ya gat la gat yai Rayu try jirai batemai Dorai hallelujah Go by do blade to shada jinkmen Akmadu dragon run To them kak sing bad gadu dara To roy I can sawa Rai who try to rai batamai To rai jam ya gad la gad yang Rai try to rai batamai To rai hallelujah Hakakatang pa badukon badaman sem bakoit. Amen. Kajing e jong turai jing yu Jesu Christ bad gajing e jong oblay lembat gajing selog jong man sem bakoit kindan rengkat bad pi baro. Rengka bat piru Kohan men kopara how Jesu Christ hakan ka step such a sin to ken ngin angu oblay try kan rat ngin yaro oblay try kan rat ngipen pau kata gajing sngungu gajing e gajing yu na gabenta gajing e kabaul ai ha gajing em gajing e ulari la sumarengi ula perlajangi na baro gajing ma na gajing mansau na gajing pang na gajing sutam na gajing susi ha gajing em gajing e hapo kaying kasem gajing e kam tame ha kane katayo kabaladep bamentang lapoi ha katayo kabatamai token ngipen pau yo blade try kan rat na gabenta kane kayo katayo kabatamai kabalahi ngi batkum juru kane kasngi kabatamai kabau blay ulai yang iway payway kohan men ko para ha kane kasngi baro lai teli gijing pule ke berengkong gijing pule baar berkum juru ke gospel ki khot yangi bangin pusan sepang kajing don kam jong kajing yamap markaliang namar kajing map kabala ban penkala ya kajing im jungi kumu breu berkum juru ha kajing im kristan kajungi bat kajing yamap markaliang kajing map yalade bat kajing map kajung blay yangi kala ban penkala newan ra jing it jing isnei ha kajing im kajungi den mata kadau ha kana ka step habang iwan ban simenta ha kana ka mas ka bakhuj to ken ngin khmiet ila ka jong ka sim ha to shisha nga long na em utau breu ubala ban map yala de marwei ha to ngala ne ban map ya ki para breu ki jungi kham ta me gito ki bapan mong yangi gito ki bales new yangi berkum juru ha to shisha manga ngalawan pai ne em noble ha shauble terkenrat ban penmap na kilat kelet ke jungi yole se bunsen mangi ngilendet ya kane ke jungi kai ke jong ujisu ya kane ke jing khot ke jong blay yangi band map markeliang den mata kadau ha kane ke step token ngin pan map no blay try kan rat khnang ba leng ba ke jing map leng ba ke jing isne ke jung ngin yo ya kata ke jing e jing kerku ha ke jing em jungi kam tame bangila ban em ka jing em kristan ka bapura ga jungi ha kan klemat ko hanmen ko para to ken ngin dem ka kli ga jungi hakanya hakjat ga ding phana jong jisu bo jisu unthe isnei hangi kata ga jing isnei ga jungu ka jing map ka jungu khnang ba manga mapi ngin long kita ki breu ki ba khoj bat ki breu ki ba bidor bantrua ya kane ka jing maya nga pla how play badan bor baro pada pi ko men ko para Bangla pop shibune dagi jing perkat dagi kiten dagi kam dagi jing leklet daga jingle pala chunga
dagi jing le palat jonga dagi jing le palat bakraw e jonga namar kata kerpa de kamaria bakut kabaisa kate soti ya ki angel berkirukut badia pi kohan men ko para banduai nagbanta jonga how try ublay jongi ublay badan bor baro unis neyengi madalama pi ki pop jongi unyalamingi sha kecheng em bom jukut amen. Try can raku place yangi. Try can raku place yangi. Cristo mako Cristo rap kono benim jangi benim yangi. Try can raku place yangi. Try can raku place yangi. Cristo mako Cristo rap kono benim jangi benim yangi. Uramu bleshadron padaken del Jisu aki benri waro badan kamon baba iya ya royame inambani mane iya bendan uron bani seluyame utrai ko blessing ko badan doraro ko kun marway upa ko try Jesus Christ ko kulang brodu play magigit birthday tuk tiang kajing gerban to sesene yangi Deitang mame baku Deitang mame utrai Uwe bak Deitang mame ko Jesus Christ Mame bayai long day Ajing ya long gawe Baru men sembaku Akaburamu Amen. Tong ini aduai ngiduai kerpang naga banta I kong dokumen es nong dhar kam tam ba in light naga jing ma ga jing man sau naga jing ting naga jing sir kat ba idang tray menta habar jela ha asam ngiduai rukum jo naga banta ga jing koi ga jing kia ga jing I moblay try kan rat un ri unda un sumar un sukhari I kam tam ya ga jing tray ga ba I tray to phai khmad shangi goblay konong tau bat konong sunshar jong ki a ba ro bat to ai ba ngin shakriya me da kadanut jong I ba ro khnang ba ngin tip ya kabor jong ga jingmap a jong me daw try jong Jesus Christ ukun jong me uba imbat ba sunshar rengkat bat me ha ga jing yalong ka way jong man sembakut ublay junam la junam Amen. Kajing pulih kakita usirak. Kajing bitar kajing dom. Kineru kilong kiba excitement. Pat unong pop
Benkit yaki gendong. Uta penyer kuput un sangat hakakput na utrai. Uban sabu jingken yaki pop jemu. Tomap yala upara marjan yaka jing seni uba ulale. Wat kunta yaki pop jengpi en samap haba piduai. Hato breu un pun sa yaka jing bita persya ya uweipat bat upat penban yaka jing pinkia na utrai. Hato isnei yo para breu ubakum mau wat utuai penban nak penta ipop lajong. Lada mau ubalong kato ubat sa yaka jing bita hato unwat jing ma na ulei. Uei upan penbiang nak penta ipop jong. Tuken ma yaka jing kut jong jing im jong pi. Bat to sange no ya kajing yesun. Tuken mau ya kajing jot bat kajing yam. Watu im da ki hukum. Tuken mau ya ki hukum. Wat bitar ya la upara marjan. Tuken mau ya kajutang jong ubah halota. Wat teu ya kajing tuna. Kak tin jong try. Isu ya ulei. Sam chi spa lai number nhiều spa khandai phulai. Nhiều spa khandai phulai. Wan kur kur wai ai ngu men sim jong human sim jong jing bau trai umat ki pop jong pa jing pang baro du ben god ben kia nai ka jing yap pa u pelai dim wan kur kur rai ai ngu sim jong kurteng utrai do song wat glad shuman sim jong jing ba utrai jing e yu te hapa jing i mu dap da ki jin tau ba pa long sam la jong pa open tham mai wan kur kur rai ai ngu men sim jong kurteng utrai do sang wat glad shuman sim jong jing ba utrai ga jing bi shar ba bet ba ho gu rai ga jing ya da u ai ki bla ban ben wan kur kur rai ai ngu men sim jong kurteng utrai do sang wat glad shuman sim jong Paulus bakoi sai Kristan haru ko para omdon uwe ningi uba im tang ya lade badom uwe ningi uba yap tang ya lade ladangi ni im ha utrai ka ladangi yap ha utrai ti kumta ladangi ni ladangi yap ni long ki jong utrai na ka benta ka ne ka jing tumo Kris ulaya badlami pan ba unduk long ukan rat jong ki bayap pat jong ki baim kaktin jong trai Hi songo hiau blei
Alleluia, Alleluia, Alleluia. Kahukum batamay ngaya piyong utray, papinyait markelyang, kumbangala idyapi. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Utrai dan ringkat bat pi. Rengka bat piru, Kajing pule na ka gospel bakut kat kum o Matthews. kaburam ame kutrai. Hakata kapor Petrus lawan sa Jisu badula keli. Kotrai hadukat no sin uhan men upara junga unle bomde yanga bat nga ngan mau biu. Hadu henyo sin Jisu laong ho. Ngam ong hapi tang henyo sin Henry hadu henyo posin henyo. Namar kata ya kahima beneng la ban pen yasriem bad usim u balakwa ban sim jingkain jingdia na kisakri jingu te habaulas dang ban sim jingkain lawan yalam yu ya wei bakit ram na u si hajar talen bad namar ba umla ban siu ukan rajung u la hukum ba en di no yu lem bad katnga bad ki khon jung u bad baro kat ba udan bad bansiu ya karam kumta usakri ula dem krub bad ula kerpad yu kenrat ai poringa bad nga ngan siu dab yapi bad namar ka jing snausen e yu u kenrat jong utaw sakri ula penlaj yu bad ula map ya karam jong u Henry uta uju sakri tang sumi ulai kendu ya Uwei nagi para sakri jung u bakit ram yu shispa denar. Te ula bad yu traj bad ula skria yu bad ula ong. Siu no ya kabamede ban siu. Te uta upara sakri ula dem krop bad ula kerpad yu. Aipor se yanga bangan siu dab yapi. Upat umpatiau penban ula pa set bandi yau hadu baunda siu ya karam. Haba ki weipat ke syakri kila yui ya kata kabalaja kila sosi shibun bat kila lej banetu hau kenrat jong ki ya baro kabalaja kumta ukenrat ula khod yau badlong hu me usyakri baman ngalamap ya karam jung me baro namar me kerpad yanga hato mem shem ladei ban isne ya lau para sakri kumba ngalale isne yame te ha ke jing bitar ukan ra jing u la it u ha ke nong set bandi tat hadu ba unda su dep yakaram baro kumju ukpa junga ubahabneng unle yapi lada pimap nadu kadanut ya uhanmen upara ka gospel utrai Kajingero ya meku Chris. Kohan men ko para ha o Jesus Christ akalain bakadu jong gospel ke bang yo sngew mentak sngi ke bang kumne ukpa jonga ubahabneng unle yapi lada pimmap nadu kadanut ya uhan men upara ukpa junga ubahabneng unle yapi lada pimmap nadu kadanut ya uhan men upara ujisu hakane gasngi ukren hanga padapi uhikai hanga padapi bat ukhot yang iwei paiwei bang indon kata ka jingkloi ban map ya ki hanmen ki para gejungi ya ki bale sneu yangi nadu kadanut om dei tang na kasuntur Henry nadu kadanut bale ke ujisu haman kapor uhikai yanga padapi bandon kane ka jingmap nadu kadanut
Om day tang bau hikai Henry upen iru dalaka jong kajing im ne laka jong kajing le ban don kata kajing yamap. Den mata kadau haba uyap halor gadikna usden halor gadikna ujisu uduai badu map na kabanta kito gibreu kiba les new you kito gibreu kiba penjot ya kajing im kajing hadu kano kain kohen men ko para ujisu utip ba kane ka jingya map markaliang kalong kebadan kam ha ka jing im ka jungi kibreu ha ka jing im jungi kum ki kristan ha ka jing im ga jungi kum ki khon ga jungu den mata ka daw ha kane kasngi khendiat to ngin ya pej ngin ya puson lang katno kata ka jingdon kam jong ka jingya map markaliang ngitip ba ka jingmap kamdei kamdei tang ka kam leis nei jungi henrei ka dei kata ka bawan ra ya ka jingkoi ka jingkhia ngitip sha ya kane ka jingmap jonga ya ke henmen ke para ka jingmap jonga ya ki to gi balas new nga kamdei kata ka jing isnei jonga ya ki marwei henrei katu ka jingmap jonga ya ki ka wan ra jingkoi jingkhia kawan ra jingkela ha ka jing im jonga bamarwei om de ya ka jing im jong kiwei lada manga nga map ya kiwei klempep ka to ka jing kloi jonga ban map ya kiwei kawan ra jingkela ha ka jing im jonga kawan ra jingkoj ha ka jing im ga jonga ban ngiti bro ka jing map kam dei tang kata ka jing le rublei jongi ki kristan ki khon gi jong blei henry kadeiru kata ka universal truth kaba ngiong ha ketin nong wei om dei tang mangi kristan kiba le ya kane ka jingmap om dei tang mangi kristan kibadon kata kaman sim yamap markeliang om dei tang hapo kabalang jungi badon kane ka jingyamap henry wada kiwe kiniam wad hakito gibam ngej bleiru kidon kane ka jingyamap markeliang namar ba kiur kisuntu walada kimdon kata ke jingej blei walada kimdon kata ka jing practice kumba ke jing hikai ba kabalang ka hikai ngi henrei kikitip ka jing yamap kala ban penkela ya ka jing em jongki kala ban wanra ke ke babha ha ka jing em ga jongki dein mata ka daw ba kani ka jing map markel yang ne ka jing yamap kam dei tangga jingle rublei jungi handei ka deiru ka universal truth babaro ki jaj benreu ha ka ne ka sela perthei ki le ne ki practice ngitu bro ba ha ka jing em jungi ngidon ki jing mong ngidon ki jing shat kala ne kita ki ba ngi yo mat ha ka jing em ka jungi ki ba penmong ya ka donut kaba penmong ya kaman sim kaba penmong ya ke jingmut ke jing perkhat bat ya kamet jongi baro kane ke jingmong kane ke jing shat kala ka penpang ka pensitom yangi ka penkhia ya ka jing im jonga bat jongpi den mata kadau haba ngidon kane ke jingmap ngi lai lut na kane ka jingmong na kine ki jing shat kala jongi bat kumjuru kita ki jing ki ba ngi yomat lengba kine kijing mong ne kijing shat kala kijingi den mata kadau ba ngihap bandon kata ka jing yamap markaliang lengba kata ka jing map jungi markaliang ngiyo ya kijing lai lut na kine ki e baro ka jing map kam dei tang ka dak ne kumbang yong mo ka dei kam dei ka dak jong ka jing tolot jungi bun ki baong bat bun ki basnutu o lada nga penpau ka jing map junga ya kito ki bru ki ba isi yanga lada nga map ya kito ki bru ki ba leben yanga ki ba keren ben yanga ka penpau ba manga ngalong ubru batlot henry em om dei kumta henry lada manga lada mapi iwe pewe lada ngila ban map ya kito ki ba let snew yangi lada ngi kloy ban map ya kito ki ba leben yangi kito ki ba keren ben yangi kito ki ba pej po yangi lada ngi don kata ke jing map ngi de bas ngutu ba ka de ka jing klein bor jonga ka de ka jing klein jonga ba jongpi de mata ka daw ba mangi ngi laban map yakiwe om de ka jing tulot briu hoy ka perthei lada pi map yakum kita ki briu kin soang ba o meo briu ba tulot
Oh meu berubaduna den mata kadau habagi lebe nya me hadu kane kaneru me kloy ban map me la ban map iki hanrei ko hanmen ko para u jisu ha kane kasngi u khot wearing ai pi upan kan mau yang abade pi u ong ba ka jing map kam dei kata ka jing tulot breu ka jung pi hanrei ka dei ka jing klain ka jung pi namar ba ka jing map kam wan na uno breu ne kamwan na kanu ka jinglong jong kana perthei hanrei kawan hi na ubla ayengi kana ka jing em ubla ayengi kana ka jinglong kristan ka jingai kristan dei mata kadau badai ka jing klain ka bau trahi dalade u ai hangi dei mata kadau ba mangama pi ni dei ken banang yai practice ne banang yai le ne banang yai map ya kito ki breu ki bale snew yangi kito ki breu ki panrem yangi kito ki breu ki kran ben yangi kito ki breu ki persang ban penjat ya ka jung em ka jungi kumba ngo Paulus aka sithi jung usha ki roman haglanong ka bakhat ar de khot ar pwe wong kumne habangi map ngi la job ya kita ki jing snew lengba ki jing bah habangi map yaki wei kam tame ya katu go jingles new go jungki yangi habangi map bangki ngi la ban job la ne ban le persha ya ka jing snew lengba ka jing le bha jungi de mata ka da basa chisin ya bas no tho ba ka jing map jungi yaki wei kam dei ka no ka kam han rei ka dei ka jing le bha jungi ka jing le bha jungi ban job ya kito ge jing snew ke ba wan penthod yang ngi kiba ngi kendo ha ka jung em ka jungi ko hanmen ko para ngi tu bro balesha ngi dei ban map hadu kano shisha ngi dei ban map kumbangi la pule ha ka jing pule ka ban kong manta ka sngi naka kitab jong sirak ha ka jing pule ka ban kong ka ba ong komne ka jing bitar bar ka jing dom kilong kiba isajmet kilong kiba pensnusi kilong kiba pendom ya utrai bat ki pop jungi kamtame ka toka pop jungi ka jingbu jungi hakadanut hakamen haka jingbu perkhat jungi kamtame ka jingbu snew jungi ya kito kiba le snew ka jing le persha ka jing persang jungi ban panihar kput ya kito kiba le snew yangi kapan bitar ya utrai bat kajing bitar kajing utrai ka pen saja yangi utrai hi dalade unsa peniar keput yangi kane ka ba usirak ong ha kajing pulai banengkong den mata kadau usirak ru ha kane kasngi ukhot yang aye pi iwei powei ko hanmen ko para bangim dei bandon kata kamen sim ban peniar keput ya ki wei kamtame kito ki bales new yangi hanrei ngi dei bandon kata kamen sim ban kloy ban map kumba hadin kane usrak udang ong kitu ki bakloi ban map ya ki para marjan jong pi ya ki pop jong u la side no ne la map no dau trai la da manga ma pingi long kita ki breu ki bakloi ban map ya ki wei klempep utrai hi dalade utrai hi unsawan ban side ban map ya ki pop ki junga ke jong pi om dei tang usirak han rewat haka gospel ru ngi babon sen u jisu ong ka jing map ka jong utrai ka shong haka jing kloi jung pi ban map ya ki wei ban map ya ki hanmen ki para ki jung pi ban map ya ki to ki balas ne pi ban map ya ki to ki ba kran ben ye pi kane ka ba u jisu bon sen u hikai yang aba de pi berkumjuru haka jing pule ka ba ar na kasiti jong Paulus agi roman biang ukuran sepang kane kajing don kam jong kajing yamap markeliang namar kajing yamap markeliang kawan ra jing kela kawan ra jing kawan ra jing kerku ha kajing em kajungi ujisu haga gospel mementa kasni unang khot unang wer ban pen scam ya kane kajing map jongi yeiwei hadu kano ken manga kumukhon jong blai kumu kristan nga don kata kajing kloi ban map kumbau Petrus wong hato nga haban map ya hanmen para junga tang nyusin hanrei jisu wong yu dei tang nyusin hanrei nyau posin hanyo kabamut unlimited lane kam don jingkut don jingtau ya kata ka jingmap niyo i ha kana ka gospel jisu ai kana ka farisi ne ka nuksa langba
kita ki arngut ki sakri ki badan ki ba syaram uwe ba syaram hau jis hau im uwe pat usakri ba syaram hau we pat para sakri jengu usim uba kraw umap ya usakri uba syaram hau da kata kajing da kata kajing snei da kata kajing rublai jengu umap yu henry uto usakri uba yo jing map na usim na konra jengu umla ban map ya para sakri jengu uba saram u ngiyoi ba uno ubreu ubamla ban map ya upara breu unyo ya kajing penrem kumba uneu sakri uba saram usim umla ban map ya para sakri jengu uba saram tang kendiat haba ungu udem haba pen map u uyo ya kajing penrem kohan men ko para hagane kasngi ujisu ukhot uwer yanga bare phi ba ngi iwe pa iwe ngi dei ban sim khya ken ya kane kajing ya map markeliang ngi tip ba kajing map markeliang kalong kebadan kam hadu kata hoi kajing ya map markeliang kajing ya map para breu kajing ya map sibahaying kalong ke hadu kata ngi i hakane ka perthei ngi i hakane kajuk jungi menta ngi amat haki ing kesem ke jungi menta rukum ju haba ngi don kajing ya pai kajing ya pra haba ngi don kajing ya kan at ne kajing bom su hu jengmut kan no ken manga uhan men kan no ken manga ubaret upara ngakloi ban lej syaki hanmen ki para ke jungi banong ba ngala bakla ngap yanga bat hadu kan oke ngala banong iki haba ki wan sanga haba ki ong map yanga bakla hato sisya manga ngakloi banong ho ngala map pi nyare bat kamlong ke basuk yanga banong ngamap ya pi bat ngala map ya pi kini kitin ngamap ya pi bat ngala map ya pi kalong ke ba hadu kata yangi iwe pa iwe hanreu jisu ko hanmen ko para uong ken hanga badapi waladei hai pa jung pi waladei hai mei jung pi waladei haki hanmen ki para ke jung pi ne haki para breu ke jungi haki para snong haki para thau ke jungi ngi dei ban ong ba nga map ye pi bat mapru ya ke jing duna ke junga ya ke jing bakla ke junga ko hanmen ko para kumba ujisu ong haga gospel jong Lukas kalanong ke bahan reu dekot lai penyu uang ba tomap bat piru pinyo jing map tomap ye kewe bat piru pinyo ya ke jing map lada manga ngamap yai mei yai pa kiba bakla lane kiba le ke kiba penmong yanga lada manga ngalaban map ya ki hanmen ki para ki junga neban map ya ki para bru ki junga klempep ngan sayo jing map lemda kumta uturairu umla ban map ki pop ki jungi walada ngingu ngidam hakmar ga jung lada ngi penpau kata ga jing kelaga bamor ga jungi ha henry lada manga ngam map ya ki to ki balas new yanga ngam kloi ban dan kata ga jing snut ho yaki ngam yo jing map no trai kane ka ba ujisu uhikai yangi iwei paiwe den mata kedau ko han men ko para ha kane ka sngi to ken ngin dem ngu ngon ka kle ga jungi ha ujisu bau jisu un ai boringi un pan klanyengi mamangi ngin long kumau ngin la ban map ya gitu kibales new yangi kumjuru hapo kabalang gejungi ngilayo i shibon ba kibreu kiru khojungi kiba don kata kecing kloy ban map ya gitu kibales new yaki lane kiba persang ban panjot ya kejung em gejungki ngiyo i Stefan bakhoj uba shalan themmau ha klimat ha shuabu unyap na dukut mensem uduai na kebanta gitu kiba penyap yu ngiyo i u John Paul bakhoj umap yaw to ubreu ubasiat penyap yu berkumjoro ka Maria ka Rani Maria ka sister ka banakasang FCC ka kloy ban map yaw to ubreu ubadung penyap ka da katari kohan men ko para hakane kasni token mangiru nginbud ya kanuksa jong jisu nginbud ya kanuksa jong Stefan bakhoj jong John Paul bakhoj barkum juro jong kane ka sister Rani Maria bangiru ngila ban map yakiwe
knang ba ka jing map ka jungi yakiwe ngiru ngin yo jing map now try jisu be yarap kershan ai boringi ba mangi ngila badan kata ka jing sneu tho ba ka jing map ka long badan kam hadu kata ha ka jing em ga jungi ka jing map kala ban wan lam jing lai lut ya ka jing mong ya ka jing susi ya ka jing sneu diau jong ka jing em junga ko mo breu bat kalaru bat pelai lut yang na kipop ke junga bangan yo ya kata ka jing em bom jukut bangan suturo ko try ba ka jing map ya kiwe kawan ra jing suk kawan ra jing snguto hapo ke ying kesam ke jungi hapo ke mlang kasalang ke jungi jisu ai boringi jisu krisyan yangi yan yoro yaw jisu kris Shalom right, shalom, amen. ngangai hau blei ukpa badan bor baro unong tau ke beneng bat ka kendeu bat hau jisu kris ukun ba marwei jungu utrai jungi ya balapun na mensim bakut ya balakha na kamaria te sati ya shala lein hapo Pontius Pilatus la sana pnayu la ya balatebu la ya sikbayam ha kasngi kabalai la mi pan ni kabayam ulakiu shabeneng usong shakamon ublei ukpa badan bor baro namta wan pat ban bishar ke bayam ngangai hau mensim bakut ha kabalang katolik bakut ha gajing selok kerukut ha gajing ma beki pop ha gajing mi pat kado but ha gajing embom jukut amen Lai spa andru pusa. Iwanai nguya mitrai, Iwanai nguya mitrai, Iwanai nguya mitrai, Iwanai nguya mitrai, Doshimbune uku, bangi terahame, Doshim kane kawan. Tiang tu trai ki jing terwa ki ai sabaya me bangi terwa me iwan ai gu ya me trai iwan ai gu ya me trai iwan ai gu ya me iwan ai gu ya me Toduai ko para bagai jingnya junga ba jongpi kan long ma pedang hunak madu bleu kpa badan bor baro To try pedang jing kinyanek di jong pi nakabanta ka jing yaro ko buram ka kerteng jong u ka jing mentoi pada ka balang ko pui jong baro ko wei tope da ka basbun ya kine ga jing kerpa jongi ko trai bar ha ga jing sbun jong me to pedang ya kine ga jing terwa kenya jong ki sakri jong me bakumta ya ka ba mangi shimet ngi la trua sha ka buram ka kerteng jong me kan mentoi na ka banta jong ka jing pen em ya baro dau kris utrai jongi amen utrai dan rengkat bat pi rangka bat piru to kan tu vela ki danut you can tell yaki shall try to nginai utrai blai jongi ka song hok bat ka dei da shisha ka long ba song hok bat ka badai ka dei ti jongi bat ka jing pen em yangi haman la ka por bat ka jaka banai ngu yame ko kan rat ko pa ba khoj ko blai badan bor bat bom jukut namar ha ka jing ej mela thau yo ban reu bat haba mel pan ram yo kat kom ka hok mela suspa yo da ka jing isnei lengba utrai jongi u Jesus Christ
lang ba jungu ki angel ki yaroi ka borom jong me ki hima ki dammane bat ki bor knyu akmat jong me ka beneng bat ki bor ka beneng bat ki seraphim balagarku ki yamane rengkat daga jinkmen ngi kerpadia me ai ba ki so jongi ki nya so bat ka jongki kat bangi pen bena daga jongi ro bas ngarit Bakuj, bakuj, bakuj utrai Usim don boru play kipai Ling bat pertegi ai roi lang Kajing ya Hosana Hosana sha trong tam Sana Kajing Yaro Yutabawan Anambat Hagur Tengu Trai Nengbat Bertegi Yarai Lang Kajing Yaro Sana Sana sha trong tam yu play Sana da shisha malong bukot katrai katame jong ka jing kuj baro namar kata ngi kerpadia me topan kuj pen kantang ya kine ki jing trua jongi da ka bapa yomen sim jong me kum kam jer halor jongki bakin kelalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jongi uji sukris hakapor bladino yu badala kamon sngaw bha ula pediang ya ke jing sha shutom ula shim yokpu badak baingu yame ula ketia yu badul ai hala gisunran u ong to shim batobam na kane pibaro namar kane galong kamet jonga ya keban IT na kebenta jongpi ha kajukur kom endala layabam ula shim yakukuri badak baingu biang yame ulai halagi sunran u ong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong ko kuri jong kasnam jonga jong ka jutang batmai bat bom jukut ya ka ba en penme na ka banta jongpi ban na ka banta ki babun na ka banta ka jingma be ki pop to le ya kane ban kan mau yanga Kajing maya jong kajing ngej Patasin bangi bandu deupu Padngi dinagani kakuri Ikan benar kajing yap jong meko trai Tadadu namar kata ngi bapen menta ya kajing ya ba kajing mi pan jong u ngi trua hame ko try uk pu jong kajing em bad ya ko kori jong kajing pen em ngi dai ngu aidam namar malenyeu yangi ba bet ban yang akmat jong me bad ban sakri yame da ka bas ngaret ngi kerpad yame bangi ki ba yo benta ha kamet bad kasna mokres ngin long ki ba lapania teli ka we daw men sim bakoj tokan mau kotrai ya kabalang jengme kabala priang hasetelah kapertei bato penjana ya ka ha gajing e rengkat bar Francis ukpa bakho jengi uwal bad marwen u bishop jengi kakanhon ki bishop bad baro kilingdo tokan mau lem ruya ki henmen ki para sunrang bad kentei ki baliot ya da kabakermen ha gajing me pat
Bad ya baro ki balaklat no ha ke jing isnei jung me. To padiang nya ki sha ke jing shai ka khmat jung me. To isnei yang ibaro ngi kerpa de me. Barangkat bad kamaria thai suti bakhoj kakmi jong blai ujesa bakhoj ukorem jongka ki apostol bakhoj bad baro kir khoj ki balapen sngo bahaya me pateng la pateng ngin long ki babet ban yo ban ta lem ha ke jing em bom jikut bad bangin ira bad pandan burom ye me daw khon jong me u Jesu Christ. Da u lembadu bad ha u kan long ame blai kupa badan bor ha gijing long ka wei jong men sem ba khut baro ka borom ka jing ro chunom la chunom. Amen. Kumpulah hukum yang i daw nong pen em bat kumpulah hikai ngi daktin blai ngi nod banong kok pa jungi wa hapneng kalong ka bukut karteng jongme kanwan kai ma jongme kalong kamon jongme ha ka kendeu kumpa hapneng toai ngi menta ka jungbam jungi ka bahala ka sngi batama yang i kerengkang jungi kumbang ngi rogi ma bi ke beles newi badwadi alam ngi sha ka jing pansoi Henry to penlai yangi na kebas new. To penlai yangi ngi kerpat ko try na gijing snew baro ha gijing sebon jong me to a jing suk jing sanya kisngi jingi knang ba da gijing rap gijing isnei jong me ngin lai barabor na kapop bad ngin yo jing yada na gijing jen jar baro kat ba ngi ding ap kmelenti ya gijing kerman bakoj bad gijing wan pat jong nong penem jingi u Jesu Christ. Namar ka jongme kalong kahima ka jongme ka bor bakaburam junam la junam. Kotrai Jesu Christ me belong hagi apostol jongme ka jing suk ngai api ka jing suk junga ngai api wat pe yagi pop jungi Henry yagi jinge jong ka balang jongme bada ka jing sbon jongme to ai haka yaga jing suk bad ka jing tali ka wei kat kum kamon jongme mame ubi mat basanchar junam la junam. Amen. Kajing sukut rai kandan barabor rengkat bat pi Ru. Tong ini terwaya kada kajing suk iwei ha iwei pat kajing suk bat pi. Kukulang bro me bagi dagi bom kaperte Hakmi kolong brod jong blay hakmi bukino gi pop jong ga prate sukito ya gi balakot shaka jing kawai jong kolong brod ko kanrat namlong basong hok mamandrong ko kaying junga Henry Shong tang daktin kamen sim junga kan sakya i kamen bagas nama Chris Henry berkelamingi shaka jing bom jukul amen.
blei jonga Gisu kolok jonga Mewan banjo yanga Nyamar me ishisha Ablei usi Oi ko Jesu biye ha kana kelemat kam tame ha kana kapor ke kerbang kam melawan rung ha kana kejengi pen pau kejeng snu pen pau kejeng snu dan koram kejeng jemi kam tame kejeng wan rung kejeng me man ba kam me mat keslam kejeng me ha kejeng yep kejengi oh Jesu biye nang pen klan yang ina ai por yangi kam tame ta kejeng snu tu ya kejeng dan kam kajing kongsan jong kajing map ya lade kajing map ya ki para breu kajing ba kajing penrap nau lei ba Jesu biye ikwa mangiru minon kata kajing kloy mamela hikai mamela pengi makiru khoi jong kabalang kajing ila le ya kani Jesu biye nang kashan nang ai bo yangi Jesu Tuan rak maju me baru jing tuo ki mangla bua kana kasni Tuan rak maju me ya ki bro ki bang besidam badan hospital mangki kin yo ya kata ke jing koi ke jing kia ke bapura Jesu makale met ke manisem itu wai nak banta ki benga sem jing ko Jesu me ye mamba ke jing ba ke jing ko ke jing me inang la su ban banda ban ya Jesu Jesu me Jesu Imane yemi Jesu Peneguram yemi Kershani I bori Yalam Nanti yemi Oh Jesu Tong yeni aduai Ngi kerpat ko try to ai ba ka jing try kam jong ka jing ai basbon na baneng kan shimti ya kidanut bat ki met jongi kumba man la kapor en omda ka jing sngew jongi hanrei ka bor jongka ka kham tray hangi daw kris utrai jongi Amen utrai don rainkat bat pi Rengkabat piro ublai badan bor baro un kurku ye pi ukpa badokun badaman sem bakoit Amen. To let suk ya ro ba chakriyo try da gajing embab ha jong pi. Ni songo yau blei. Angka nomor Laispa Arpusa. Laispa Arpusa. Ya ipi markel yang Kau buram hok pa patu kun ha sim bakuin kumarolang pa meningkong kuncuman taun barabor jinom la jinom amen. En ya ro ya try Jesus Christ jinom la jinom amen.